Ki pulit ka Ribhoy District kilayo banbat yu wei ubreu ha ka jingpen ap shrip ka jongki. Hadin balayo jingtip na kilat sentian bala suba ba udon kti ha ka bapenya yo jingdi bu ai drugs. Yo te ubreu la yo abad ha ka no phai sngi jong ka santarik uyayong arajar arpaulai. Ubadangki na Guwahati sa Shillong da ka bapendon kam da ka wei ka kali kamai tourist ka badon yu registration number ML10A R0 Prakhandai ha ki benta ka snong Shang Bangla Ribhoy District. Nakamet jung te ubreu la kurup igite gijingdi buai bala song haki arpo senduk sabon bar hadin bala wat benia dagi start pe benia ke bala sakhi shapang kite gidawai la pentikna bakidei u heroin badru ubashong dor kumba shiklor sapo pralak tengka AA baru bakia kumba shispa kandai puwei gram Yauti unong khayi drugs la ithu kerteng kum Udipangkar Ghosh life sans nam kerta ukhun jung udhiran CH Ghosh basong basa ha house number 104 Upper Jail Road Shillong East Khasi Hills District. Hadin kajing pentikna budi dawai drugs yute ubreu la kemno daki pulen balayalami u shathanat ka police station nongpo badia ka case la register bala pengat di u hapo ki kendon ain ka NDPS Act.